Kublai pibra sa hisen hakeneka video junga kaba menta kasingi ta hakeneka video kaba menta kasingi ngan sa pen I ngan sa batai pi hake vede bat hakano ka por hakano ka baje kaba piang kaba bit kaba thiastam ba pin thap yaki video ki jong pi hapo ki YouTube channel ki jong pi ta sapai jadu ko jong kaneka video kanang ba pin yo jung ta lamba da kaneka video ka jonga tela bidang spoi tamai hakeneka YouTube channel ka jonga kaba kateng na dong sedang ngkepat pi so ba like sa share ba sa subscribe ya kaneka channel ka jonga tengin sedang no ya kaneka video tekan ai pi artli kinuksa kanang ba pin tip shai hakano ka por ban pin di ki tiar hakano ka por ka ba phi de ban ong kanang ba pin sngoto shai hakano ka por ban thap video hapo ki YouTube channel ka jong phi lada phi de unong di jan lane phi de unong abdukan song kyo e haki yo ki hat e kom to mo da phira ki jan kiba saat takum kini ki high-neck takum ki jacket lane ki rajai lane kino ki jan kibangi pendenkam ha kepor telang mo da pira ban di kum kita ki jan hak kito ki benai benai jun lane benai julai hak kito ki benai la shit bah hak bede ni khamtam jinai sabhoi mo da pira ya kum kito ki jan hato kita ki customer jompi lane kita ki nong wan thit ya kito ki jan ki jompi kim tre ban thit ya kito ki jan nama kitip bah kato ko por kam de te ka por bakin pedankam baki dankam yakum kito ki janjan te ki shimmit yakum kito ki janjan ki shathit be hakato ka banai telang ha ki banai November December nama ha kito ki banai kala dei ki banai create kam tu te kito ki jan ki la dankam ta hak bide bat kataro da pi tap video hakapor ka ba om dei te ki bru kim tre ta ban pe kim tre ta ban thit ya kato ka video la ne ya kito ki tiar ki jongpi la da pi bagla ya ka por ban tap video bat sa ka weru kanuk sangan sa IP shubo minta hakapor ba pi yala se pisno tanat you know ka kan thai la ne kano ka ba pi imon la ne ushin rang kan thai mo tala da pi mon ya ka to ka bru pi kwa ban ong ba pen pau ya ka ta ka jing song ka jong pi ya ka to ka kan thai la ne yaw to shin rang ha ka to ka por ba utola ne ka to ka kan thai ushin rang kadang don ha ka to ka preng ka jingdom jo ka yala se ka ya dom ba no ha ka to ka por da pilek ong la pilek propose ya ka to ka kan thai ka mut kata da ka jingdom jong ka na ka wei ka daw ro kala wan ra lang kala ya sop lang hakide ba kato ka jing like propose yung pe hakato ka timing hakato ka por ka ba pi like propose ro te den ta kata pi hapan pet ya kano ka por ban ong ba katika bru kumta kala kham thanda la ne ngan sa ong ye pi ha kham shibet ndru bje e nyo bje e na mamta kadang don katika jingdom mo te pi de ban shim ya kata ka por ha ka ba bit ka ba byang ka ba pi da ong ba okay kani ka por kala byang te hak bide ba kataro mo te ka jing thap jong pi ki video ki jong pi po ki YouTube ro pi hap ban check ban pit ban it ha ya ka to ka por ban tap ya ka video jong pi po ki YouTube channel ka jong pi khnang ba da pi byang ban tap ya ka to ka por pi khamyo shushu ya ki bun ba ha ki view hak bide da pi bakla ban tap ya ka video ha ka no ka por ka ba bakla shubu manta da pi tap video ha ka po shibaje lane arbaje men step mo nama ha ka to ka por ngitip baro ngithia wat ma pi unong tap video ro da pi tap video ha ka to ka por pi te ba ki audience lane ki nong pe ya ka to ka video ka jong pi kim don ki ba pe ha ka to ka por lane ha ka to ka baje da pi tap shibaje arbaje men step pi ki nong pen mi video ha po ki YouTube channel ka jong pi phimbu ya ka por ka ba ठीक कबट्टी कना शुभ मंता दा पिथप ना दो मंडे हादो सैटरडे के वीडियो मन कसंगिमो फिडे बन बुक या कपोर कबा कता बजे ठीक ngन पनमी दा दे hakano का वीडियो रो शुभ मंता nga example पे दा पिट बुक थप या के वीडियो जंग फी दा फि बुक या कपोर ngन थप बे ठीक सन बजे पे अंग लशाई रो पे हापन थप ठीक hakato ka po san baje hi lashisngi ro phide ban thap ठीक hakato ka po san baje hi namar ba ki bru da phi thap hakaju ka por hakaju ka time hakata ka baki ongka por ka bit ka byang mo da phi pe ka ki bru usbo manda ke da up khme lenti de da poi san baje ka YouTube channel jong ta kala thap be ठीक hakata ka baje te ki bru ke la up ye phi hakato ka por namar bo lei ba wat manga hero ngam nam thap re hakaju ka por e show pakla por hang ne hang tai ban tham nyostang le ne prabje ngat shan thap hakito ke baje namar ngam thap ra ठीक hakato ka baje
katahi kadai ka jing bakla ka jongate mapiru ngatip pi bakla hak bide bakata nama phim donre ya kane ka por ban tap thik ha kata ka baje ya ki video ka jopi hapoki YouTube channel ka jopi tenang ne shakhaman da phi la pe ya kane ka video phi dei na ban tap ha ka ju ka por ha ka ju ka baje da pi tap san baje dru baje nyo baje la ne phra baje kata ka song ha ka jing kwa ka jong phi na phi pe hang to phi dei ban tap thik ha kata ka baje la ne ha kata ka por khnang ba ki viewer ki jong phi na ta ki audience ki jong phi ki up ya ka to ka video ka jong phi ya ka to ka YouTube channel ka jong phi te phi te ban tap thik ha kata ka baje khnang ba pidang yo shushu ka jing ya dei ka jong phi bat kito ki nong pe ya kito ki video ki jong phi namar lada phi but ya kane ka graph ka ba pen I hangne ka ba na du Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday kala pen I tar hak bide ba kane ka graph da phi pe ya kane mo nama hakato ka ba je kito ki ba bun ya kito ki ba karong ping la nang ki ba bryong yong I kito te ka hakato ka por ka mo kim brew kim dan ki ba active ki ba pe ya kato ka channel ka jong pe da dei hakato ka ba long camping ba ka rong ka mo hakato ka por hakato ka baje ki brew ki kham active hak bide bat ka YouTube channel ka jong pi te din ta ka daw ba phim dei ban bot ya kane ka graph ka ba pen I hang ne ba nado sin kong hado Saturday mo pi dei ban bot be thik hak bide ba kata ka jong ong ka jonga ya phi ba pi dei ben thap ha kata ka ju ka por ha kata ka ju ka baje ha kata ka ju ka sngi ka ba pi shai thap ya ki video ki jong phi ban ta philap ne phi sham ne hak bide ba ki nong rwai mo ki penmi ya ki music video ki sha tap ya ki to ki music video ngam shong ai example ipi na do saw baje san baje ye nama hakine ki banai talang mo ki sha tap hakita ki baje ban ong ba ki to ki brew hakato ka por hakato ka sngi ka ba ki la tap ya ka music video ki jong ki tip ta hakato ka baje hakato ka por ba ki nong pet ki kwa ban pet ya ka to ka music video ya ka to ka jing rwai la ne ya ka to nong rwai ba penmi ya ka to ka video nama ki tip ba ki brew ki ba pet ki ba kwa pet ya ka to ka music video ki pli ya ka YouTube ka jong ki ha ka to ka baje te den ta ka taw ki thap ha ka to ka baje chan met saw san baje ha ka to ka por mo ba ki brew ki kham active ha ka to ka por ka ba ki shat pet ya ki video ha po ka YouTube te den ta ka daw ba mo phiro phide ban tip ya ha ka no ka baje ha ka no ka por ba ki brew ki active la ne ki like apo ka YouTube apps ban pet ya ki video ki jong phi tip wat manga nang nero ba hikai shphang ka YouTube ro ngamla ban bat ya kata ka baje ha ka no ka por ba nga thap te ma phiru ki ba lada phi la ban le ha ka bide ba kata ka jong ong ka jong amu ka khambha shibun na ka banda ka jong phi lada phi but ya kata ka nuksa ka banga IP namar balai hapo ka shitiaw ka don hado nyaw sngi ka hakano ka sngi ka ba phila decide ban tap ya ka video phila dei ban but ya kata ka kanja rotin ka ba phide na pi tap video ha ka sngi nangkong da pi tap video ha ka simbalang da pi tap video ha ka sngi Saturday mo phide ban jit ha ka no ka sngi ka ba phide ban tap ya kita ka video nama da pi shai pan mi ha ka sngi nangkong na simbalang bat sngi sajai na pi pan mi ya kita ki lai sngi ha po ka shitiaw na pi pan mi shubo ki video ka jopi ha ka sngi ba ar ki broken tip ta ha video ba ka to ka jeng pan mi jong phi ya ka to ka video ka jopi ha ka to ka sngi ka ba phim pat jo pan mi kadin ta ka daw ba phide ban tap ban bu ya ka rotin jong kai YouTube channel ka jong phi ka ba phide ban bu ha ka ta ka sngi ha ka ta ka ba je be thik ha ka ta ka ba je baro shitayo namar lada phile ya ka ta mo ka kanja rotin jo phi ha po ka YouTube channel ka jong phi ka kham pan jan shu ha ka bide ba kine ki subscriber ki jong phi pi khadang yo shu hak bide bat khambun ki view bat khambun ki subscriber jong phi lada phi but lada phi bu ya ka rotin bat thap video hapo shitayo ya ka to ka YouTube channel ka jong phi te lada phi le lada phi but ya kata ka rotin hapo ki video ki jong phi hapo ki YouTube channel ki jong phi mo ka khamyarap shupun na ka bide ba ka YouTube channel ka jong phi kan q lada phi le ya kata ka jungong ka junga ya ka YouTube channel ka jong phi ka khambha na ka banda ka jong phi lada pi thap video ha ka por ngan shu ai example san reu nyau pra khandai ha ki to ge beje nama
Shubom da da de haki benai telang mo ka khamba ya pi babin tap haki tak beje namar ba kito ki audience ki jongpi kito ki bapet ye kito ki video ki jongpi ki kham aktif haki to ki por haki to ka beje lada pikwa banyo shubun ki view haki bide da pi de ban tip haki no ka por ban tap ya ki video ki jongpi lada pi shubom da da de haki benai liu re da pi tap video mo pila de ban tap na do ki sau beje san beje nama haki to ki por kala kham byang e haki benai liu re ki bru ki kham penlut por haka to ka beje la da pitap video haka por ka babyang haka tarik ka babyang bada haka singi ka babyang ngam nang ban ong ye pi haka ta ka beje ka ba pitap shubo da pitap san beje nama barok ki ya tap san beje la nen du beje e mo haka to ka por la da nga tap haka ta ka por ka ta ka mut ka video junga kan viral e la da nga tap haka ta ka por san beje nganum ong ye pi haka de ba ka ta mo la da pitap haka no ka beje haka no ka singi ro pi de ban bu be tek haka ta ka beje la da pi tap video shubo da pi penmi haka singin kong san beje shubo haka sing ba pi tap andro beje haka sing balang pi tap haka ponyo beje bat kom ta da pi tap haka ta ki por da pembat ya ka por ka ba pin tap video kata kamut ki audience ki jong pi kim nomlak ban check kim nomlak ban pe ya ki to ki video ki jong pi te din ta ka daw bang kwa ban ong ye pi ba pi de ben ban bo thik ya ka por ya ka singi ya katarik lana ya keno kemo ba pidebe ban tap tik ka kata kapor ka ba piang na ka banta ka YouTube channel ka jompe tatang kom ne kala po sha ka bukot jong kane ka video ka ba manta ka singite tat adu bugin sekedo hakiwi pat ki video hakiwi pat ki topic te nga kerpat ki session ba pinia like share sa subscribe ya kane ka channel ka jonga tengin sekedo hakita ki video kublai shubun